Ïaroh ïa U Trai, paralok ma nga i Mane Myrchiang, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel Ka Jingpynthymmai. Paralok ba ïeit jong nga, ha kane ka khyllipmat ka topic kaba ngin ïa pule mynta ka sngi ka dei ka jinglong jong ka kmie kaba bha, kaba ngin shem na ki Proverbs ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 28. Paralok ba ïeit jong nga, shuwa ba ngin pule ka Baibl ka jong ngi, to ngin ïa pyndem ki khlieh jong ngi ha ka jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, A Trai Kynrad. Ha kane ka khyllipmat nga ai ka burom bad ka jingïaroh sha me. Nga ai khublei ïa kiei kiei baroh kiba me la leh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit jong nga, me ïeit ïa ngi haduh katta katta ba me la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki pop ki jong ngi. Jisu ba ïeit jong nga, katno ngi dap da ka jingkmen, ka jingsngewbha shisha ba ngi lah ban ïoh ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Kynrad, ha kane ka khyllipmat nga aiti ïa lade sha me bad ïa kiba peit ïa kane ka video ruh sha me, Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ngi long ki briew kiba pop, ngi long ki briew ba tlot, kiba duna, ngi long ki briew kiba dap tang da ka tngit suda, Trai Jisu ba ïeit jong nga. Hynrei wat la katta ruh me ïai khot ïa ngi ba ngin long kita ki shakri ka jong me, ba ngin wan dem ha me bad ba ngin ïasam ïa kita ki jingjynjar kiba ngi ïashem. Jisu ba ïeit jong nga, ha kane ka khyllipmat shuwa ban pule ka ktien ka jong me, to don ryngkat lang bad ngi, to ai ngi ka jingnang, ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang ba ngin lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong me, namar ba da ka bor ka jong ngi, A Trai Kynrad, ngim lah ban leh ei ei ruh em. Namar kata ngi aiti ïa lade sha me, to don ryngkat lang ma me bad ngi iwei pa iwei. To don ryngkat lang ruh, Trai Jisu ba ïeit jong nga, bad ki briew kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ki briew kiba don hapdeng kata ka jingtynjuh kaba ki ïashem, Trai Jisu ba ïeit jong nga. To don ryngkat lang ruh bad ki briew, Trai Jisu ba ïeit jong nga, kiba duk, kiba rangli, kiba roi toi, kiba donkam ïa ka jingïarap na ka kti ba sbun ka jong me. To don ryngkat ruh, Trai Jisu ba ïeit jong nga, bad ki briew kiba duk bad kiba riewspah ruh kumjuh. Jisu ba ïeit jong nga, nga pan map na me ïa ki pop, ki lait ki let, ki ryngkang ki jong ngi kiba ngi ju pynsih ïa me man la ka sngi ka por ka jingim ka jong ngi. Namar kine baroh ngi pan ngi dem ha ka kyrteng Jisu. Amen. Proverbs 31:28 ka ong, ki khun jong ka ki ïeng bad ki khot ïa ka kaba suk, u tnga jong ka ruh bad u ïaroh ïa ka. U Ted Engstrom u dei u former president bad u executive officer jong ka World Vision, u thoh ïa kine san tylli ki point ba batai ba kumno ka mentor ka dei ban long. Man ka sngi ka wan ka kabu ïa ka kmie ba kan pynshisha ïa kine ki san tylli ki point kiba donkam bha ha khmat ka mentor. Kine ki dei kita ki san tylli ki quality jong ka mentor kiba dei ban paw ha ka kmie babha, kumba ngi la shem ha ka Bible ha ki Proverbs ka lynnong kaba 31. Te paralok, ngin ïa peit kaba nyngkong ka dei ka kmie kaba bha ka don ïa ka jinglong kaba don burom. Ïa kane ngin shem na ki Proverbs ka lynnong kaba 31, dkhot kaba 10. Point kaba ar ka dei ka don ïa ka bor ha ka field, ne ha ka jingpule puthi, ne ha ka experience, kumba ngi la shem ha ki Proverbs ka lynnong kaba 31, dkhot kaba 26. Ka point kaba lai ka dei ka don ïa ka jingthew kaba thikna ban pynkohnguh ïa kiei kiei baroh, kumba ngi la shem ha ki Proverbs ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 16 haduh 18. Ka point kaba saw ka dei ka long shisha ïa ka jingsngewlem bad ka jingheh jingsan jong ki khun ki jong ka. Ka point kaba san, paralok ba ïeit jong nga, ka dei ba ka mon ban aiti ïa la ka jong ka por bad ïa la ka jong ka bor jong ka jingsngew ka jong ka ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki jong ka. Ïa kane ngin shem na ki Proverbs ka lynnong kaba 31, dkhot kaba 15 haduh 28. Ka kmie, ka mentor, man ka sngi ka stamp ïa ka dur ha ka dohnud ka jong ki khun ki jong ka lyngba ki kam ba man ka sngi ki jong ka. Man ki kmie ki dei ban buh ïa ka shap ha ka dohnud ka jong ki khun ki jong ki, ïa ka shap jong ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingduwai ba skhem, ka jingpule ka ktien ka jong U Blei, ïa ka koit ka khiah ka jong ki, kaba ïeit bad burom ïa kiwei ki briew, ka passion ka jong ki, ïa ka jingthmu ka jong ki, bad ka hikai ïa ka bor jong ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ban sumar bad ka jingngeit ha U Blei. Ai ba man la ki kmie kin duwai sha U Blei na ka bynta ka jingnang, ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, khnang ba ki lah ban ïalam ïa la ki khun ki jong ki sha kaba burom bad ïeit ïa U Blei, da kaba long mentor ïa ki bad hikai ïa ki da ki kam ki jingleh ki jong ka. Ai ba baroh ki kmie kin long hok bad long beit ha ka jingim ka jong ki, bad kan long kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Blei, bad kan shah khot ka jingkyrkhu da u lok u jong ka bad jingïaroh da ki khun ki jong ka. Paralok ba ïeit jong nga, U Blei u don ryngkat lang bad man la iwei pa iwei i kmie iba don ha kane ka pyrthei, bad u ïalam lynti bad u ai ïa ka bor bad ka jingnang ka jingstad bad ka jingstad ka jingshemphang ïa iwei pa iwei ba kin lah ban shah ïa kiei kiei baroh bad khamtam kumno ban hikai ïa la ki jong ki khun. Ngi donkam shisha paralok ba ïeit jong nga ba ngin long kita kiba beit bad kiba hok ha ki kam ki lynti ka jong ngi. Bad ngin pyni ruh ïa ka nuksa kaba bha ha ki khun ki jong ngi khnang ba ma ki ruh kin lah ban ïaid ha ka lynti kaba beit bad kaba hok bad kaban ïalam sha kaban ïeit bad burom ïa U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei paralok ba ïeit jong nga, bad to U Blei un don ryngkat lang bad baroh ki kmie kiba ïalam ïa la ki jong ki khun sha U Blei bad kiba hikai ïa ki ïa kaei kaba ki dei ban leh bad kaei kaba kim dei ban leh. Hooid ngi long ki briew kiba pop bad bunsien ngi ki khun jong ngi ki sait lah ki tam sneng. Hynrei to ngin pan bor na U Blei ba un ai ki ka jingnang ka jingstad ka jingsngewthuh ka jingshemphang ba kin lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ki. Amen.